Arngut ki khun jong nga. Na ka liang jong ngi kum ka ïing ka sem, ngim lah khlem da ai khublei kyrpang ïa phi baroh. Ka jingïeit kaba phi ai ha ka bor kaba rit ngam ngi pyrshang ban shakri. Nga ai khublei kyrpang ïa ka Nongjri Sports and Cultural Club kaba la ai sngewbha ïa ngi kane ka madan. Wat la nga dei u trai shnong nangne, hynrei ki la shah sngewbha ïa ngi ban pynlong ïa kane ka madan. Ki la don kiba pyrshang ban pan, hynrei ki ai ïa nga ïa tu ïa phi. Namar nga dei u khun u kti jong ka shnong ka Nongjri. Nga ai khublei kyrpang ha kane ka por na ka bynta ka dorbar shnong baroh kawei, ka dorbar shnong Nongjri, kiba la ïarap pynbit pynbiang ïa ka bam ka dih, ki volunteer naduh na thad haduh ka shnong jong ngi ter ter, kiba la ïarap ban pynbiang ïa ka bam ka dih. Ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha phi baroh, namar mynta ka sngi phi wan ha kane ka madan, ym dei ba u Bah Charles u ai beit kali ïa phi, u ai beit sngi ïa phi, hynrei phi wan da ka jingïeit dei ne em? Phi wan hangne kat kine ki paidbah da ka jingïeit. Shi naiar u Bah Charles u khlem ai ïa phi. Pynkhreh tang ka bam na ka bynta jong phi. Kane ka dei ka jingïeit ba ka jingduk ka jop ïa ka spah. Dei ne em? Ka briew ba duk bad ma ngi kiba duk ngin pynpaw ha kane ka kynti kaba mynta. Te paidbah ba ïeit, ngan kren lyngkot lyngkot. Phi la ai lad ïa nga ban shakri ki saw snem kum MDC. Nga la pyrshang ban shakri ïa ka Mawhati constituency ryngkat bad ka ïing ka sem. Hynrei hapdeng jong ka jingshakri ka jong nga kum MDC, nga ju ong barabor ba nga don shibun ki jingtlot ki jingduna. Nga don ki jingtlot ki jingduna namar ba ka bor MDC ka rit palat. Nga la phong ka jersey ha madan. Nga la pyrshang ban shoot ïa ka bol. Bun sien nga la pynkhih ïa ka jar, hynrei don teng teng kaba lait sharud namar ba ka bor ka rit palat. Paidbah ba ïeit, nga tip ba u Tyrnem uba heh u don ha ki kti ki jong phi, dei ne em? Utu u Tyrnem uba phi ai ïa nga ha ka MDC u dei u Tyrnem uba rit, kam pat biang ïa nga ban shakri. Phi peit ne em ban ai u Tyrnem uba heh ha u Bah Charles? Khublei shibun. Paidbah ba ïeit, da ka jingsngewrit nga kyrpad ïa phi. Da ka jingsngewrit nga kyrpad ïa phi. U Bah Charles Marngar u kwah ban shakri. Lada dei uba u Bah Charles u bieit pisa, kata u la dep die ki paidbah jong ka constituency. Saw snem nga don marwei ha ka constituency, dei ne em paidbah? Ym don mano mano ba ïarap ïa ngi. Hynrei shuwa ka election ki sdang ban pynbieit ïa ngi. Paidbah ba ïeit, leit nangne da kaba pynshai ïa kiba ha ïing ha sem, ki lok ki jor ki jong ngi. Kin don shibun kiba wan ha ki shnong ki jong phi. Kin wan ban ong ngin ym shukor ïa phi. Namar ba er sa phi u samla uba kyrli, samla uba ong da treh bha nga da tang lai snem phet nong nga. Ma kumno ba ong phi? Baroh kin wan ban kular ban ri hok ïa phi, hynrei tang kawei. Ngi hap ban husiar. Hap ban husiar, ngin mih nangne da ka jingsngewskhem ba dei tang ka seng Congress kaba lah ban wanrah ïa ka jingkylla. Te da ka jingsngewrit nga kyrpad ïa phi, leit sha ki ïing ki sem ki jong phi mynta. Mynta u snem nga sngewthuh ha lade, MDC nga long tang katto ruh nga jop. Mynta u snem lei lei ym dei tang ba ngin jop, ngin jop kham bun. Ngin jop kham bun. Ka jingjop ka jong Bah Charles Marngar kam dei ka jong u. Ka jingjop ka jong Bah Charles Marngar ka dei ka jingjop ka jong phi. Leit nangne sha ïing, ïatrei shitom. Wat thiah wat dem shuh, sa tang lai taïew ngi don. Ïasyllok ïa kiba ha ïing ha sem ki jong ngi. Ïakren ïa ki lok ki jor ki jong ngi. Kito ki paralok kiba don sha kiwei ki party, ong ïa ki ba kin phai noh namar ka dei ka snem jong ka seng Congress. Ka seng Congress ha Mawhati kan jop don burom ha kane ka snem. Te nga kyrpad ïa phi da ka jingsngewrit paidbah ba ïeit. Khublei shibun eh ïa ka jingbha ka jingïeit kaba phi ai ïa nga. Baroh shi sngi naduh dang poh phi la wan ban synran lang ïa nga. Mynta nangne phin sa leit phai sha ki ïing ki sem ki jong phi. Nga duwai ba U Blei un don ryngkat bad phi ha ki lynti ïaid ki jong phi. Leit suk sha ki ïing ki sem ki jong phi. Poi suk, U Blei jong ka jingïeit, U Blei jong ka jingsuk un ri un sumar ïa phi, un ïalam ïa phi haduh ba phin da poi suk ha ki ïing ki sem ki jong phi. Bad U Blei un kyrkhu ïa phi ba phi lah ban ai ka jingtrei, phin trei shitom na ka bynta ban wanrah ïa ka jingjop kaba don burom. Te ngan ym kren shibun namar ba nga man ba nga wan ha shnong nga la dep kren ïa ki issue, nga la dep kren ïa ki jingeh. Phi la ïohsngew paidbah ba ïeit. Kawei kaba donkam eh ka long ba ngim dei ban sngap ïa ka khubor jong ka khlieng ka tngap kaba wan ban pynshoi ïa ngi. Ngim dei ban sngap ïa ka khubor ka khlieng ka tngap. Kin sa wan sha phi, kin sa ong u Bah Charles Marngar u la leh aïu 4 snem kum MDC. Sa jubab ma phi paidbah, phi peit ne em? Phi la tip ne em ïa ki kam jong u Bah Charles? Jubab ma phi ha ki shnong ki thaw kiba phi don. Ym dei tang u Bah Charles ban jubab. Dei ma phi ban ïarap ban jubab ïa ki kam ki jong u Bah Charles kum u MDC ha ka bor kaba rit. Te paidbah ba ïeit, nga ïeng ha kane ka por da ka jingsngewrit ban ai ka jingkular ïa phi. Bad kata ka jingkular kaba u Bah Charles Marngar u ai ha kane ka sngi ka long ba un ym shukor ïa phi. Un ym shukor ïa phi. Te paidbah ba ïeit, ngan ym kren shibun namar ba nga tip ba ki lynti kiba jngai. Shaduh sha Block 2, shaduh sha Umsiang phi ïa wan, shaduh sha Mawhati, shaduh sha Sonidan phi ïa wan hangne. Nga kwah ba phin poi sha ki ïing ki sem jong phi, nang shai nang kloi, khnang ba phin poi suk sha ki ïing ki sem ki jong phi. Te paidbah ba ïeit, sa ïaleh suk, U Blei jong ka jingïeit, U Blei jong ka jingsuk un don ryngkat ïa phi baroh. Ha ka 27 tarik, mih paidbah. Mih paidbah na ki ïing ki sem jong phi da kaba shon ïa ka shap ha ka dur jong ka. Mih paidbah ha ka 27 tarik. Wat pynsyrei ïa ka vote ka jong phi. Katne katne phi ïa wan mynta ka sngi. Peit ïa ka sngi thep vote phi shong ha ïing ym long. U don uwei u paralok jong nga, u Doctor C P Joshi, u MP. U rem election shibun namar ba pang ka kurim khlem ïa wan thep vote. Paidbah ba ïeit, shibun ka la pynjop dei ne em? Ngi hap ban mih sha madan ban ai ïa ki vote kiba kordor ki jong ngi. Paidbah ba ïeit, ki don ki briew kiba ong wat jied ïa u Bah Charles namar um ïoh sorkar. Phi ngeit hi? Phi ngeit. Mano ba lah ban ïathuh lypa ïa ki ban sa wan? Ym don ba lah. Lada ki don kiba ong kumta, buh ka jingkylli. 5 snem ka Mawhati constituency ka don haei? Ym dei ba ka don sorkar, dei em? U MLA jong ngi u minister. Kat kitu ki jingeh sha border nga don marwei. Hapdeng ka lockdown nga don marwei. Mynta por election hana. Wat jied ïa u Bah Charles, u ïoh sorkar. Paidbah ba ïeit, wat nym bieit. Ka Congress kan wan ha ka bor mynta u snem. Kan ïoh ban synshar, ban ai ka jingsynshar kaba laitluid na ka bynta jong nga bad jong phi. Te to U Blei jong ka jingsuk un don ryngkat ïa phi baroh. Sa ïaleit suk sha ki ïing ki sem ki jong phi. Te nga kwah ïa phi kane ka por baroh phin sngewbha ban ïeng lang. Ngin ïa pyrta jam lai sien lai wad ha ka kti. Pynlait lut ïa u volume mynta ka sngi paidbah ba ïeit. Ba ka Mawhati constituency kan sawa ba ngi ïa pyrta lang baroh ha ka kti. Pynlait lut mynta ka sngi, ngan pyrta ma nga na khmat. Ngi kyrpad ïa ngi baroh ba ngin ïeng lang. Kita ba don shatei hiar noh shane, ale. Ale baroh khoit, ale. Wan noh shane baroh khoit. Wan shane baroh khoit, ngin ïa pyrta lang ha madan ha ka kti lai sien lai wad. Ale. Hiar noh hangne madan. Ngin ïa pyrta lang lai sien ha ka kti. Paidbah ba ïeit. Sngewbha kita ba don shatei shi kynroh ruh wan lang noh. Kita ha kane ka sngi ha ka kti. Sngewbha, sngewbha, hiar. To ngin ïa pyrta noh mynta. Oh, ki dang don kita, ap khyndiat, ap lang. Ap lang khyndiat, ïa shah khyndiat. Ïa ma nga khmat. Lada ong ma nga im slem phin ong Congress. Lada ong im slem Bah Charles. Ma. Im slem. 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 Ngin ïa pyrta ha ka kti lai sien. Ha ka kti. Ha ka kti. Ha ka kti. Ha ka kti. Im slem. Im slem. Ha ka kti. Ha ka kti. William, sa shisien, sa lai sien ngin pyrta.